Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9865352698. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ki nongtrei jong ka tnat Forest ka sorkar jylla ki la rah syndon da ka hukum ba la pynmih da u Divisional Forest Officer jong ka tnat Forest ban pyntip sha ki nongshong dukan ha Umdiengpun, Hynñiewmer, Upper Shillong ba ka jingthmu ban kyndang ïa ki na kane ka jaka ka long na ka daw ba ka sorkar ka la thmu ban tei ïa ka Climate Change Museum bad ïa ka Eco Park. Ha kaba ïadei bad kane, u Secretary jong ka San Shnong Youth Welfare Organisation, u Bah Lionel Nongkhlaw, u la kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban pyrkhat lem na ka bynta ki longïing kiba im kamai jakpoh na ka kam die dukan ha kane ka jaka, da kaba pynshna ïa ki dukan ba kin dup lah ban im kamai jakpoh ynda la dep ban shna ïa ka Climate Change Museum bad ïa ka Eco Park. La wan shong kini. La ïaid lai snem. Lai snem. Te mynta kan shu mih, kan shu wan ryngkat mynta ka order na ka Forest Department ban weng noh ïa kini ki dukan. Kini shaei kin leit? Ïa mynta ngi la ïoh pyni ïa phi katu ka order. Te ngi ngin shu rah. Katu ka order ruh ka dei kaba bakla, ka dei kaba pynwan sha ka seng ka jong ngi. Namar ka sorkar ka la pynkham ha ngi ba ngin peit ïa kine ki dukan na ka bynta ka jingkhuid bad na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki nongdie bad ki nongkhied. Ngi khlem wan ban ong ban shu wan kam ei ïa kane ka jing. Lada dei ba khlem pynkham, ngi ruh ngim rat da don. Ngi ruh ngi sngewkmen ka seng bhalang kaba peit na ka bynta ka bha ka miat jong ki paidbah bad na ka bynta ban ïarap ïa ka sorkar. Ngi mih shakhmat ban kit. Te mynta jyndat mynshuwa shon beh ïa kine ki nongshong dukan. Shaei kine? Lada ka sorkar ka la don pyndonkam kine ki jaka, ka la donkam ïa kine ki jaka, ka dei ban ai bijli sha kine pat jaka kine kin ïoh ban shong. Bad mynta ki shu ong ban shna ki museum, ki kaei ban pat ki, ban kyrkieh. Tang shu announce u Chief Minister mynshisngi ha ka media, DFO, ha ka re, ban weng kine ki dukan. Ban la dei ban weng shu paip bichi, ka paip bichi ba don hangne mynta. Une ruh um pynwit re ïa mynta, mynta ka jingshna ïa ka museum. Pynwit. Kine ki pynwit ïa u, tai da haba u tai la kine ki dukan ki pynwit ïa ka jingshna. Tai ki paip bichi. Ka long ban ïan beiñ ïa kine ki rangli ki juki kiba im, kiba kamai mynsiem, kiba bam. Kim burom ki mut, respect. Ngi nang kumno. Te lada phi pressure lang phi, ngi ruh ngi suk, ngim donkam, ngi leng, ngin ong than ngi. Ka ngi la long seng ba shu man kai, ka ngi namar pynkham ti da pynti kaba dei hangne, la peit ki khubor hangne. Shu leh tang san kali ba pli ba pynban ka kam. Ba wan ka lynti jong ïa kren kami te ba ïa kren. Em wat ma kami em duna ruh nga sngewthuh. Dei ban lah, dei ban lah para ngi blame, blame. Sorkar ka dei ban tau, ka dei ban tau pat ba. Dei ban tau ka dei ka biang jong pat ba. Namar ba kane ka ïa. Seng ka sorkar. Ïa mut ha ka por ba ka donkam ka sorkar na ka bynta jong ki, ka khroh ïa kine ki nongshong ïew ba kin wan shane ban shong. Mynta da ki la dep, mut kam peit shuh pat de, shaei kin leit. Ka mut ki ïap noh, ruh biang. Kam shu ki ba ki la pyndep kumba. Kata ka dei kaba ym lah ban biang. Ïa kaba ki ïakren mynta, ngi kan rah, mang rah. Mo. Hynrei halor kata pat de, mat sa pyrkhat ma. Na ka liang jong ngi lei, namar ki kum ki lei shah, ka dei ki shah. ka, ha ka jingïakren ka jong ngi ka seng bad ki briew na ka Forest Department, ka long ba ki la pyntip sha ngi ba ka jingkwah ka jong ki ban pynpra noh ïa ka park ka long na ka bynta ban thaw ïa ka Climate Change Museum bad ka Eco Park. Te ki la pyni ruh ïa kata ka order kaba la issue da u DFO. Bad ha ngi la peit ïa kata ka order, ka long ba kata ka order ka la thoh sha u president jong ka Sadau Sports Association kaba peit ïa kane ka madan football. Te hangne ka la, ka dei ka, hangne ka la, ngi la ïohi shai ba kata ka order ka dei na bynta kata ka madan. Te kumba phi i mynta ha kata ka madan ym don shuh kine ki dukan. Namar ka, ïa kine ki dukan ka dei ka Forest Department hi kaba la phah ban pynkynriah nangtai na madan shane sha parking lot. Te kam don shuh ka jingïadei ei ei na ka bynta ka jingthut ha kaban shna ïa kata ka museum. Te ngi ruh ngi la kren shai mynta ba lada ka wan kata ka museum hangne ruh kin sa mih ki dukan na ka bynta ki tourist, na ka bynta ki nongshong kai pyrthei. Te nga ai jingmut ïa kine ki briew jong ka forest ki ong ki nga ong la dei ban shna lang ha kata ka plan na ka bynta kine ki nongshong dukan hangne ba kin ïoh dukan kaba bha. Mynta lei ki shong ki dukan plastik lada ka wan kata ka museum dei ban ai kine. Namar kine kim shym la ïoh lad shano shano, dei na kata ka daw ki dang leh sah hangne ha ka ïew haduh mynta. Namar ha ka por ba don covid ki don haduh 300 tylli ki dukan. Te na ka 300 tylli ki dukan mynta ngi don tang 12 tylli. Te ym jin la dei ba kine ki nongshong dukan hangne ki don lad shawei pat, ki la mih naduh mynno nangne. Te dei na ka daw ba kim don lad shawei ki sah kut sah hangne bad ki ïaineh hangne ban die ka jingdie ka jong ki. Ka order ka, katkum ka jingïohi jong ngi ka dei naduh u snem 2022. Naduh October 2022. Ngi khlem treh ban pdiang ïa katu ka shithi namar ba kam dei kaba address jong ngi. Namar ba ka ngi la kren shai hangne ruh ïa ki briew jong ka Forest Department ba lada u DFO u donkam shisha ban pynkynriah ïa kine ki dukan u la dei ban thoh sha ngi. Namar ngi don hangne ka dei da ka jingpynkhamti, ka jingpynkupbor jong ka District Administration, ka mut ka DC office. Ïa ha kaba u BDO jong kane ka Mylliem Block u dei u coordinator hapdeng jong ngi bad DC. Katkum ka jingïohi ngi ha ka lad pathai khubor te u Chief Minister mynshisha u announce katu ba ngin kyndon noh ka museum hangne. Te lano kata kan wan te ngi ngim don jingtip. Lada dei ba ki dukan ki wit shisha te la dei ban wit shuwa ïa une u paip PHE ki ba don hangne. Une u paip PHE une uba buh PHE ngi mynta ban leh kane ka GSWS. Te ha ka por ba weng itu u paip te lada dei ba la donkam shisha te la dei ban weng shuwa ïa kitai. Kine lei kiba im jong ka poh te sa weng bad kata ka jingshna ïa kata ka museum kan don jingwit ïa u. Haba shna shna sha madan te. Te la dei ka por ban pynkhuid ïa kane ka dukan te kata kan wan da ka lynti ka. Mo? Bad nga kyntu ïa ka sorkar ba la dei ba ka wan shisha kata ka museum hangne, dei ban ai first preference ïa kine ki nongshong dukan hangne. Ba kin ïoh dukan ha kata ka jaka kaba ki shna ïa ka museum.